jing trai stam bat ka jing don man sim ka de ka wei na ki lat ban pli lat ye ki brio ban yok het yo so bat ka ne ka kan thop ru ye ki nong ri ne ki nong rap ha ka ba kala wan or long shisha ha ka wei na ki district ha po ka jilla Megalaya bakan long ka district ka ba omdan kam shu ban khmi lan ti na shabar ya ki dok ha ban bam Lingba ka jing kedan bat ka director jong ka tanat fisheries ka kong IT lingdop maulong layok ban lum jing tip ba ka Southwest Garo Hills district kala job shisha ha ka kamri dok ha hadu bakan dala ban pinbiang hi dalade yalade yaki dok ha na ka banta ki nong bam namar ka jingla ban pinmi hadu 1,000 metric ton ki dok ha ka shisnam Nolor kata kale thu baki dan saat ligi district ki bala ban kershan kat bala pat dalade yalade kata kadai ka West Garo Hills district ka bapen mi 1,000 spa 100 metric ton bat ka Ribhoi district khat khandai spa laipusau metric ton jing mi bun dok khale te ka bun hapo ha ka state baklawe na ki district kadai ka West Garo Hills kani ka la ban pen mi hadu 1,000 spa 100 metric ton Kebaar pada ketika Southwest Garo Hills District kami ada 1,000 metric ton berkaribhoi 6,000 khandai spa laipusau metric ton Tina kini ki district barok khoi ngas ngo sarong ban ong bakadon kawai na kini ki district bak kilala ban penbiang dok khahi tangla district lejong ngam ong ya kani bakadi tang kani ke performalin kani kalalong shisnam tam arsenam dunai kani berkani ketika Southwest Garo Hills Ya ini bagi lapan mi jing mi dok kha jong ki local fishes kapo hedo 1,000 metric ton. Te ya kan ni ngalale hi dak khamala jong ro bangan le ya kata mo bangan le pe kal kum ke jing report jong ki officers dan nak liang jong directorate ngaro la le la arsin chati ban witness kade shisha ne em kumta te ndalale ndala pe shahayo ha hat pnyu i be ki don be tang ki local fishes kim don show ki dok kha ki bapoin na Assam lani Andhra lani na kiwe ki benta jong kari India tiga ni ka long ba ka we ka reason lani ka we ka daw ba kila ban penbiang yak ini ki jing mi ki dok kha ka ni ka district ka bakongsan ka de namar ba ka temperature ka mariang ka penhe kloi pensan kloi ki dok kha hakato ka jaka ka baar pada ka long ba kini ki beneficiaries lani kini ki bayu pediang ya ka scheme jongka naga department jangi laka long laka state scheme kamot ka Megalaya state aquaculture mission lani laka PMMSY kikit khia kini ba ki shemya kani kum kata ka primary occupation bon ki breu kala emja na kani ka jengri ka dokha ka jongki kikit khia kum community ro kikit khia te khamnyar bangan yo kata ka reports ban ong bagi ki wa sa akatan jong ani ampati ba gendon kita ki jing pendongkam ki dan dynamite kata ka jing le dusmon ki kita ki do wa hawa Habaya day bat ki way pat ki district nakal yang jong ka director kala pentip halor ka East Khasi Hills district ka bala ban penmi tang praspa prapukandai metric ton bat pentip bakadaw ka day nakajaka kani ka jing don kani ka dok kha lan ni ka jing penmi ka dok kha po East Khasi Hills district yidang duna ba kalong tang praspa prap khandai metric ton annually kadaw jong kani kalong namar ba kumbalong hi kini ki dok kha ki he kisan ha ki jaka ki bakham saat ki he kloi te ha ki jaka ki bakham saat pade ka jing he jong ki ro ka kham kloi